Parlok nongpo, pijinjar haying, hadukan, ne hajkatre jongpi, pun karo water supply, ngin penpoi ke kebakut, kebabang bat kebasinyam. Pun hau number, pranyo saunot henriu nyolai. Pun sepi penpoi bai, hajing pima, dukan pima, jakatre pima, penpoi bet ise. Kajingwan jong snam thamai. Ketika wei nagi jing yolan jong ginong sang senong ban yo ye kendu sisin sisnem bat kum juro ban yo ye bamlang ye dilang rengkat hapending gi para nong sang senong klem da khenchu ya ki bakambit kambyang ne ki beduna ha yo kakot henry lai poi lang haju ban ye bam jalang bat ye kemenlang kasenong paham pedam hari boy district hagajing lam jong ba Sebastian Bongrong kumurang ba senong rengkat u secretary senong uba Peter Timung da kajing trilang jong ginong kit kam senong mentak sengi gila penlong ya kajing ile kemen snam thamai kebadi kesin penlong kebasan hapo kana senong laban kedo ba ginong ilam senong haba ajing kran gila ong ba hapo kana senong kidon gilong ying long sem ki baduk ki bajenjar bat ki bom yo wat tang ban thit do bani bam shi ying chisem haga snam baro chisnem henry namar kajing penlong ye ki bakum kini ki jing ye kendo kini kilong ying ro kila yo ye kalat bani ile kemen bat ro bani bam do bat shibun ki wepat ki jing bam bat kene kelapan kemen ye ki shibun shushu akene kesngi kinong mikmat pai ba kathan gi bakan thum ya UMLA Dr. Celestin Lengdo bat ke MDC ke kong Magdalene Sau kemi molong kilauan poi bani simban talang ha kene ke jing lekmen snem thamai ha ksenong paham pedam ha kene kesngi lai don lang ro uba Rocky Marwen uba de kertong ke kongres bani khon yang election MDC na omsning nang tau babu lamstar bongrong beri orang ba balang ke balang Katolik senong paham pedam lambat kiwe giri orang ba jong athan haba ajing kran nagaliang ki nongsha khot sungu bha ki lapan pau ya gijing kemen ba ka sinong kalala ban lum ban lang ya ki pai ba watlanda ka long shisin system ro henry gini ke pan pau ya gijing teli jong ki pai ba ban kongu ya ka jing penyaj bat ka jing lam jong ginang lam sinong hagani ka sngi ki pai ba nongsong sinong ka sinong paham pedam kila yo ro ban pediang ya ki jingai sungu bha ki ban nagaliang jong ka wei ka kenhun ka batri kum ka kenhun ki nong le kam isinei bat yarap yala ki para breu kepala tip kum ka Mosoni Socio Economic Foundation ha kaba kani ke kerhon kala isung bha marshi song he ki jan sha ki longying longsem ki beduna ka yo ka kot bat don pat ki longying ki bedang kham duna shushu bat ki bedang kham duk shushu kani ke kerhon kala ai arteli ki song he ki bedon ye ki jan kup sai bat ki we ki tiar ni shi pha dong na ne ye oi arong lang dun nang ya lang hom de lang ha le ba lang o hai de ba lang o uriyo hoi wang de lang ho hai lang ho hoi wang de hai cho lang hoi lang ho wang de hai ka lang hai
jit kawai ka sengi kamut menta ka sengi sipau tarik tu benai beningkong ban ong mangin lek kemen ngin ya syat ngin ya bam snobha ngin ai kublei we pat namar balai kajing kuslai kajing jenjar kajing pang jing sitom kawan ban yang iman kasni don em bapang haying hasem don em do mayong ma do pi kajing pang kawan ban kajing kuslai jongi nang no nginiok pisah ban penbiang ka baikot ka bai school kajing kuslai jongi nang no nginiok ka bai sbok kajing kuslai jongi nang no nginiok ka pisah ban snaying bakum ta terter man kasngi ha kajing im ke jongi kajing kajing kuslai bat kajing sitom ki ala up line lupa tedena takadau season seasonem ngi pelak syuti yala dena barok kini kajing kuslai bat ngilek kemen kum balik kemen menta kasngi ngatarai pinom snolengok ladang ayat tuhok bangaro ngadang yoi mentaka sengi kumno banisna ya katu kapura ngatip ngelayoi ya kapura hat tempan ying jongki perlok ki babun ngelayoi ru baki sei bantat ke bahan rei kumno bante ngadang yoi mentaka sengi ngangek skam ki babun na kini ki hep barit bat ki samlarit kingat hagaju ka apot kumbangat mangah ngatarai bak roki kui MDC badan borom jongi ngidang yoi mentakas ni de Henry kalau ada ka juk ke bangi ngiawat ka jingsuk de banlek sitom mansna pura la suk betit de berni plastik de nem de Henry ngide ban penek ban tip kumno mensua ngila pelang yau kubau kau jongi kumno ngi like bantat yau kuba namar balai ngi don hapo tempan bat kumno ngi penek yaki vitamin ki badon hau kau lengba ka jingdung kuba haki thlong gi jongi Henry menta kita ki thlong ki senrei kelas dang manjalut haki sinong thlong senrei do mayong maha po paham pedam do katto kat me do hi mo Henry haman laki tliu yeng pinom lapsyu ladangi dangla hoi kapor kamsya syu yengi bangin ya le da kadung da kakti te Henry ladangi la ki vitamin ki badon hau khau kine habangi le dung ha machine sup tang ba teng teng u khau basaur u kulali no ha badung ha machine kabamut kitu ki vitamin ki basok yo khau ki jano lengba ka jing krisut teng jong ka machine te Henry nge ha bana adjust kat kum ka juk tingadap da kajing smokeman baka senong paham pedem kelanang roy na kawi kepor sekawi kepor men arsnem kaying dorbar kampat dep menta kala dep naka grup jongki samla bat kirang bak senong kilawan bani kendu yang ban peniok ka jingker ya kene gambaran football dengan makla sene sedin kenang baka bol kanom penjulor ya kubah jongki ne ki badan pentor sasenda dikata kajing ut kajing nam kajong pi ngatarai mentau benai February March ngin sayo ya ka order bansna ya kata kajing ker Hishibun ki kampen roy ngin sanang wanra haki sinong githau ki jongi bak ngakwaru bapin penek ya ka put karyam tenrai nganom bun kitini syu ngan sa organize kawi ka program hang ne hapo ka tourism site hapo rohmesek hakabangin sa khot ngobha yaki babun ki cultural group na kisinong gi baper hapo ka umsning constituency banwan peni competition kamna de ka competition hanrei ban peni katno gi dang la ban penne ya kata kariti ka dustur jong umen barim nga target manle ek ta ka program manta ubnai march namar dale manta portlang kata ka switch ka show ka
kasui kasyur mo. Kakiat jongi kamlong portelang. Denam deh. Denam deh kilong kami. Tinggi up ba unpoy ubenai march. Kenang bangila ban organize ya kita ki program hakur kom ke itenan. Tena kalian jonga ngam kwa ban bun kitin. Ngayo iki jingshat ki badang don bat ki jingshat ki baladep syat menne ki kena samla senrang kila pen i kumno ke jingshat Bollywood mo kilong kemiru kila pen i ke jingshat ke ba pen i baki jam sengkai ki jam kekti bat kirang ba kasyat masti kasyok ke ba bat kumta terter kasyat kruk ba kini baro kila sedang jak mentah namar balai kalawan ka power tiller mo ka power tiller kam syak su yang ban ruai mo namar balai marwe ubalur ulala ban lur hendrai hakipor mensua kadon ka jingelek bara bat ban penierenti ya kapu kadai katu ka syat kru kebah Thamai ya ka baka dorbar shnong paham pedam kala penbet penbiang bat kala lum kala lang bat kane kala la kalong kaburom ka bakraw amtang yangi hendai pi kinong shong shnong baro ni kermen baka ni kasngi kalong kasngi jong ka jingkermen na ka benta jong pi baro ki bayo banya shim benta habang ayo banya kren be irang ba shnong ila penpau na ka benta ka ni ka jingtmu bat nga na kapor si kapor nga juay mensim bat nga juongi i baka nu kanu kakam ka babaha yaj bet syakmat na ka benta kinong shong shnong na yang hang ni ban so ban ong shikan tien kat no ka jing so sarong kum kalong kemi ban yo i ba ka e ka ba umen barem ulahi kai ya ka e ka ba kilong shwa ki man shwa jungi ki bu nadu ka riam tenrai nadu ka ktien ka thliet nadu ka kolshor ka bangidon nadu ka ruai ka tem ka put ka siaw nadu ka rukum hikai ka rukum bam ka rukum di hakishnong ki bapher kanang yai em kalong ka basungsi baki don kishnong pade teng kila kelet kat dang yat kajuk kat dang yat kisngi kim judon syo kata karukom benang penem benang penbut benang praktis teng la i kumbayat kajuk teng ngila kelet no ya ke ai ka bangimi ka kalshor ka bagong de shisha mo ngilong shisha ka mo mene lada em ka ktien ka jat benri ru ka em Snow tenat kat notam ya ka ba kasnong paham pedem kala peni nadu menne kata kasoy ka ba kajing syat ni kilong kemi ya ka ba pi pilong kata kanduksa ka ba na ka benta ki wei ki blaklet yai penem yai praktis ban nga ai mensim ya pi kumi kini kijat program man usnam kalong kuma pi kersiu thia apat ya ki wei ban nga ngej scam kani kanduksa ka ba kanum dei ban kut tang hak ka kisnong ka papi pidon kidon kisnong kum lakran menne kasyat do mahi bensum masi ngatrai kalak hamduna habangi pai pat shikui ki benta henry ka kamram ka jonga ba ka kamram ka jongpi kalong ngin ken mau ya ke ai umen barem mulahi kai bat ngin praktis ru ya ka bat ngin but ru ya ka bat ngin ken mau ya ka na kapor shikapor bat nga ngej scam hiru kum kasnong paham pedem mga kum ka local MDC barabor ngiyay kasyan ay mensim bat ka dorbar snong hiru nga ngej scam kamday ka jingkit ka basting ka jingkit ka bakya ladang yemya tray lang ladang yemya snok ti lang ladang yemya kit lang nakbenta kan ni nga try kum kasnong nginum la ngidon kam ban ai mensim ngidon kam banya senran lang ngidon kam hakajuk ka poru i local MLA in island kabut kabor na kabenta ka jingtmu ka babha jong ka ni kasnong na pedeng kini kisnong ibadon syane nadu ka rong masek paham pedem paham demu kani kasnong kadon hapedeng bat kawai na kisnong jong ka right nong kharai Ngong ye pi ka de ka shnong ka barius pa hagariti ka dustur ka jongi kale niam le rukom ka basisin sisnem
Kaniam ban pensum masih Hakaba shwa ba kipat ba Jong inong song shnong Jong kani kadong bakathan Shwa ba kinlek ban hiar Nakabanta ka rep karyang ni jongki Kipen pao yung jing songu yaw blay Baknang baka rep karyang katung katep jongki Kanlong ba seiso Kijing syat tenrai ki bahar rukom Kasyat do mahi Kasyat ra kantay Nang tasam ni ka jingsyat Kata ka jingsyat Kaban pen i Ya ka jingrus pa Jong kani ka dong bakathan Bat kani ka jad benri ka jongi Kasyat soy ka ba Kani ka dong kani ka shnong Kan sakhi kan pen i Siya ka imlang asalang ka jongi Bakat no Kani ka dong bai ka jongi Karius pa hakariti ka dustur Batkum ka jad benriw hi barok kaway Nismo kumen banong Bakari kasi bai ka jongi Ngilong gumni kumbang ngilong Kadai baka jad benriw ka jongi Karius pa hakariti ka dustur Nismo kumen bagi don gidor barsnong Kiseng samla kiseng long kami Kidon kita ki lek niam lek rukom Kidon kita ki riti ki dustur Kajing don jong kini ki iki bar khot ka peni ba ka jat benriu ka jongi ka im bar ka jat benriu ka jongi ka rispa hadu kata-kata Kajing don jong ki riti ka dustur Kidon jong kajing don jong ki lek niam lek rukom Kijing don jong jingsat ki baper ka peni ba ka ri khasi ka jongi lengba kini ki Jingdan jingam ki barius pa Kapan i Baka ni ka dustur ka jongi kan namja Kanya ini Nakapateng siya kapateng Hagis ni bandangwan Niso kumen badan ki dorbar snong Niso kumen badan ki dorbar raj Niso kumen badan ki dorbar hima Bat niso kumen bangilong kumne bangilong Ka jingdan jong ka district council Kabalum lang yangi Kum kata ka ying dorbar ba Kaban pet ban kami Nakabanta kariti ka dustur ka jonga ka jongpi Niso kumen bangidon Ya ka jingay sobha na ka sorkar pedeng Ya ka taka 6 schedule ka jongi Kabaay yang iya ka jinglong bakarpang ka jonga ka jongpi Dahaga ni ka singi ka namshim ya ka por Ngay ka jing kublay Ya pibaro kinong song snong Tai ba kani ka skile kemen Snam thamai jong kani ka snong Kandai ka jing sa kenmau Kaban man la usnam Ha santali ki snam Pilayay Ban penlong yan ka program na kawi ka por sa kawi ka por Pe Napdeng jong kani ka snong ka bagi ki chungi Don kilong yin ki bayo Ban bam pahu Le se Man la ka sni Henry don 4 kilong yin Bapli Kimyo Wat Kisin haga cisnam ro Te kumta Kador bar snongi Kala Bu Bat Da kecing pen baik lang Tongi ya penlong Kisin haga cisnam Nang ba Baro Kinong song snong Jong kena snong Baik kecungi Kinyo lang Mani lek kemen Hak Kum kine kismi Ke cibenta Kalong kecing kenduk lang Bat Nyimpen Yala kecong kesap Katolen Kaba Ublay wala ayingi Bat Kawai pat Kumba pi Bon nangi Nyim i Dan nyim yo isu Ya kata Umen barim Umen baca Ibu bek berhenti ya kena ka rukom Soy kuba Sok kuba Bat kum tak terder Te kum ka jingpen kersu tiak biang Kum kini ki Kultur Te ibu kenang ya kena ka Sengi Kum kata Ban penki biang Ya ka kum ka Wei naga senong Jong kena kathan makadong kabadon sibon ba di culture. But kena ka culture
kaba ngioi kidon la kajong ke jingmut ban ngindang duna mene ba hagane ka chok ba menchwa nisna kentem hau kendau ban ngingker dau plang kane dau sik mentapat nyo yang terpelin banso yang kuba te kini ke bro kila du kila dam bat hinda yang isu kata kabasna yang pura bat ban pe yang ubastaj bat yang bamet te lengba kane ke platform ngin dangla ban yo isu ya kini ki aka kiba kimen barim kimen baca bila bu baik berhenti Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentaki awareness program jompi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai ndru yue ar nyau lai